megalayapost.news. Kumkaway na kinhon ki Samla na Ribhoy District lingba ka Fish Farmers Producers Organization FFPO ki don ya ka jing ang not ka bakraw na gabanta ban kintiu ya ka kamri do kha hak jala khnang bakum ka jala kam don kam shu ban wana do kha nash ki wei pat ki jala ya kani ka Ribhoy Fish Farmers Producers Organization ladap ban register hak lai phautrek ubnai ka lalingkot snam arjar arpulai bat ka deiru ka kunhon balayo jing itho na ru ka sarkar kmi ka sarkar jala ka Office Deputy Commissioner ka Ribhoy District baru Katran Fisheries Department. Kani ka kanhon hababo ya kata kathong ban kintiu ya ka kamri do kha hak jala kala yoru ka jingkarsan na ka National Cooperative Development Corporation NCDC ka Cluster Based Business Organization na Assam ban pentrikam ya ka jingtmu kani ka kanhon bat ka longru ka jingmantoi ya kani ka kanhon hakaba ya kinong trei jangka la kersan bat ai tulop da ka NDDC. Ladon gane ka organization ka bakerteng ka Ribhoy Fish Farmer Producer Organization Cooperative Society Limited. Ya gane ka FFPO ha ka short form ngila banong FFPO ngila register ya ka ha news snem maladep lai tarik Januari arjar arplai apo ka registrar Cooperative Society Office Nongpo kane ka FFPO lani ka organization jongi ka lawan lengbana ka NCDC ka National Cooperative Development Corporation hagaba lengba kane ka NCDC ngilayo ru ka jing ithu nda ka sarkar ka jongi lengbana ka Office jong ka Fishery Department nongpo nangta na ka Office jong DC Ribhoy District jong iru ngilayo ka jing ithu. Ya kan ka FFPO jungi layo kajing yarap ban kumno ban penya ya kan ka FFPO lengba na ka CCBO ka Cluster Based Business Organization ka ATMS ka bawan ka badon napo Assam kane ga hikai ngi kumno bangin pentre kam ban penya ha ka baide bat ka kam ruido kha ha kan ka FFPO jungi ngidon kinong tre kum ki CEO, accountant, ki fisheries expert, project coordinator, bat ki LRRP. Ya kini ginong tre jong kanigas organisation jungi FFPO la siu daga tulop yaki limbaga jingkersian na ka office jong ka NCDC. Kajing tumu jong kane ka FFPO ngasung ba man itu yepi kalong ban kentiu ya ka kamri dokha hapo ka district jongi bat ka jelahi bro kawai hadu menta mene kum ka organisation ngilayo ban gi ladon ki nori dokha jongi hakal lang sodong jong ka Ribhoy kum basis pak sampautam ye ki balaya slok tilang ki balalong members hagane ka FFPO te iladon ru ko office trekam jungi po nongpo odeg headquarter hang te hapo ko office sinot ka bangila simwai na ka sinot president sinot ha ka room jongka lada pikwa ban kli ban tip company ha bede FFPO ila ban wan mi ha ka room number 6 adu menta ka kum ka FFPO ngida trang ba ka kamri dok ha kan long ko boy na ki kam ki ban long kum ki kam ban ail kam ai jam kalat ai kam ai jam ya ki para nok suk snong jungi ki bodon ha ka dong ka than khamtam hakum gini gisngi ki ba kerdu kam bad ngira kerpan ru ya ka sarkar ba imba kane ka lat pathai kubor ba pensu ba ban yaraplem yangi ka FFPO ban play ki lat kilenti ban ai ki scheme ki ba pher shakne ka FFPO khnang ba lingba jong kane ngin la pat ban penmi ha gisngi ki ba bot ban penmi hi dalade ya ki dokha da lengbana ka district Ribhoy ka jongi bat hakastit hi bro away megalayapost.news.